Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Kine em ki ong ba ha ka sngi U Blei kin wan hangne hapoh Byrnihat. Te phi ong phi dei na shnong aïu kumto kane? Na Khatsanmer. Khatsanmer. Te phi na ka liang jong phi phin leit marwei ne phin leit bad ki paralok ne? Ni marwei tam leit, phi leit paralok hi. Hai, katno ngut na liang jong phi trai? Ni bun bha paralok. Ngam ong ïa baroh. Hai, ka mut baroh shi paralok phi la ïa rai ban leit peit kane kane. Hai, leit peit beit. Te to ngin sa ïakynduh ha ka sngi U Blei mo. Hai to. Khublei shibun. Te mynta lada te teng teng kan hap kan. Ryngkat ka jingtrei minot Boi Shatei. Ha Biju. Hynrei ka pasoh jong kata ka film ba la pynpaw ha Bijou Cinema Hall naduh ka 30 tarik u Nailar bad kan dang teng katba ki paidbah ki dang thrang ban kwah kein. Ïa kata ka film la act da u Wellborn Mynsong kum u Ahmad bad i Evelyn Nongkhlaw kum i Kiran. Ïa kata ka film yn sa pyllait noh lashai ha Bijou Cinema 11 mynstep, 2 baje janmiet, 5 baje janmiet, 7 baje janmiet. Bad ha Byrnihat pat ka por 2 baje janmiet bad 5 baje janmiet. Kane ka film ban long kum i kmie jong u Wellborn Mynsong ba long kum u actor. Te nga sngew ka kham phylla na baroh ki rukom acting. Namar kane ka film Lyngkar ka long kawei ka film kaba kit jingmut haduh katta, khamtam eh ïa ki khun samla lada ki wan ban ai jingkyrshan ban wan peit da ka khmat la jong. Ba kumno kata ka jingsniew ka ïoh ban thombor ïa ki briew lada ngim pyrkhat bha ïa la ka jong ka jingim. Te nga i phi kham bha briew bha ha kane ka film. Khyndiat hi ka lah ban long kumta kumba ïa i namar ba la pynphylla ïa kane ka film. Ka don ar bynta ka rukom acting, kawei kaba long kum ka briew kaba ym shong kurim, kaba shong samla, kaba ar kum kawei ka longkmie kaba la heh la u khun u kti. Hangta kine ki ar bynta ka don kawei ba kham bha briew, ka don ka bynta pat ba la tymmen. Sngewtynnat ïa i Bah Elijah Thongni, iba long u producer director jong kane ka film, ba i ai ïa nga kita ka bynta ba ngan shim, kawei kaba ngan long kum kawei ka longkmie kaba dang kham i samla, bad kawei ka bynta pat kum ka longkmie kaba la noh tymmen. Te phi i kumno ïa ba phi peit ïa lade? Ngan sngew kumno phi peit ïa lade, ïa lade mo? Ba peit ha ïit ta. Kata ruh ka dei jingshisha, ba nga peit ïa lade hangto kata ka ïa ba nga i pher te, nga i pher ïa lade shisien peit. Bad ka long kaba kham pher ïa na ki rukom shim bynta na ba bun tylli ki film ba nga ba la ju shim bynta. Te tang kata hi. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ki paidbah? Ka jingkyrpad jong nga ïa ki paidbah nongkyrshan barabor kiba ju wan ai jingkyrshan ïa ki film Khasi na ka por sha ka por. Te ha kane ka por kaba mynta haba ngi pyllait ïa kane ka film Lyngkar hangne hapoh Bijou Cinema, nga kyrpad ïa baroh ki nongkyrshan bad kito kiba ju ïeit film Khasi ba kin wan ban ai ka jingkyrshan ban wan jngoh ïa kane ka film Lyngkar hangne hapoh Bijou Cinema Hall. Te hooid khyndiat kan sa shim ka jingeh ïa kiba bun ki bynta namar ka bai tiket ka la nang kiew. Tang ba dak nga kyrpad rit ba ïa wan khnang ban wan jngoh ban wan ai ka jingkyrshan. Te khnang ba kan pynlong ïa ngi ki nongshim bynta lane ki nongshna film ba ngin nang lah ban nang ïa leh barabor ïa kaba bha eh na bynta ki film. Khublei. Te phi sngew kumno phi wan peit ïa kane ka film Lyngkar? Nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ki paidbah kiba ju ïeit ba ju sngewtynnat ïa ki film Khasi. Te ngi mynta ka sngi la ïoh ban wan ban peit kane ka film Lyngkar hangne hapoh Bijou. Te ka long shisha ka film kaba don jingmut haba ïadei bad ka jingim kaba ha kane ka juk kaba mynta mo. Te ngi i ba ki don ki la ngop ha ka jingdih buaid kum khamtam ha u drugs. Te hynrei ka don pat ka jingkyrmen ba lada phi don phi kut jingmut phi dang lah pat kein ban kylla ba mut. Te phi kum u producer phi dang ha ka jingpeit jong phi long ngan ong no long, phi dang don em ki film kiba na ka liang jong phi phi dang mut ban shna ne shakhmat? Hooid, namar ba ngi dang shu dep pyni ha kine ki bnai ba la dep ka film jong nga ba mo Karha. Te hadien jong katu ngi la ïa shong pyrkhat bad ka production house hi baroh kawei. Te mynta ngi dang pynkhreh sa kawei pat ka film ba ngi la mut ban shoot noh ha kine ki bnai ba sa wan. Na ka liang jong phi phi don ka message ban Na ka liang jong nga bad kumjuh na ka liang jong ngi hi ki nongpara nongshna film hi. Ngi wan sha ki ban buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ban ïa wan lem, ban ai lem ka jingkyrshan ïa kane ka film Lyngkar kaba dang pyni mynta hapoh Bijou Cinema. Bad ka long shisha ka film kaba itynnad bad kaba don jingmut haba ïadei bad ka juk kaba mynta mo, kaba bun kiba ki samla jong ngi kiba la kum ngop ha u jingdih pynbuaid uba ngi ju tip uta u drugs. Hynrei pat lada phi peit kane ka film, kumba ka ai mynsiem pat ïa phi ba wat lada phi la ngop ha u jingdih buaid ruh, hynrei lada phi don shisha kata ka mon na lade ban rai kut, phi dang lah pat ban kylla lane ba phi dang bha biang. Ym dei ba ki don kiba ki la ngop ki duh jingkyrmen noh, hynrei pat ba phim dei ban duh jingkyrmen. Lada phi dih kino kino ki jingdih ba sniew, lada phi kut jingmut phi lah ban dang im bha biang ha ki sngi ban sa wan. Tah, di shuwa. Ma, nga i ba phi support bha ïa ki film Khasi. Phi wan bad no hangne mynta ka sngi? Tang sngi nga wan marwei. Wan marwei. Hai. Phi wan shano i, phi wan marwei hano paralok eh ne? Ïa thait ban ïakut paralok namar teng teng ka por ruh bun ba ïalait da ïakut. Ka dang suk wan marwei kham biang por. Ka mut phi marwei ba, te nga i ba barabor phi sa wan paralok kynthei. Mynta ka sngi da thait kham ïakut bad no bad no ruh. Ym don mut da ban ïakut. Te kumno phi long haba phi peit ïa kane ka film Lyngkar? Ka biang ïa ka story. Te phi don em ban ong ki paidbah? Ka don ban ong te sngewbha ban ïa wan ai jingkyrshan lang. Namar ka long ka film ba best ha ka story ruh. Khublei shibun ïa phi mai. Tam lei lei ra. Ba nga ruh nga dei uwei hi na ki nongshim bynta ïa ki film Khasi. Te nga wan khnang ban ai mynsiem ïa ki nongshna film Khasi. Bad sa kawei ruh nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ju ïeit bad ju sngewtynnat ïa ki film Khasi, kin sngewbha ban wan ai jingkyrshan ïa ka film Lyngkar kaba la pynlait naduh mynta sngi 30 tarik. Te kan don hi ter ter mo nangne man ka sngi trai. Te ki show ki don haduh lai show.